ka step babahana ka banta jong pi bat ai ka sngi ka bakamen kan long ye pi ka banta ban ye prakhat agani ka por ka long shapang u Jisu Khrist u Trai jong ka Sabaton ni yo i hangni ha ka gospel yo Marcus ka nong ka ba ar ka dekot ka ba ar polai hadu ar popra u Jisu kat bau dang yad rengkat bat kisendran hagata ka si Sabaton kisendran kila khej yau soko hat kat ba kedang yad bat kumta ki parisi kila ong hau Jisu ba kisendran jong u Jisu kila le ye ke ka ba pen kenya ka Sabaton bat kum tau lo ong haki hatu pim yo i ba menba u David ula sngutangan ula rung syaga temple hakapor bau Abiathar udai orang ba lendo bat u David ula bam no yo tau kupu u baki kot u showbread lane u kupu jong ke jing pen i bat ru ula ailang ya kita ki badon bat u ki bau tau kupu dei ban bam tang ya keleng do bat kum tahi ula kren ya kane ke ketinda ke bau ong ya ke Sabaton lashna na ka bentau briu bat om u briu na ka benta ke Sabaton kum taru ukun u briu ulong u Trai jong ke Sabaton kei kabangi yo i hakane ke jingikai ka bau Jisu lahikai kalong ba ka jing rakhe ya ka Sabaton lani ka jing hikai ba ka Sabaton ka pen im yo briu lani da ka barakhe ya ka Sabaton ban yo ya ka jing pen im kata kalong ka babakla namar ba ka Sabaton lashna na ka bentau briu bat om ba u briu lashna na ka benta ka Sabaton Dei halor kaning yo i habau bleu la tau yo briu habar ro ubenengga kandau bat yo briu bat hakaba khaddu e kasngi ka banyau ula penlong ye ka Sabaton bau briu un pendon kam ye ka kum ka jing shong thai lane kum kata ka jing mane yo blei lane ka jing sngongo show blei bat dei halor jong kani ka nongrim bangi sngo thu ba ka jing pen im kam dei ka sngi yo benai lani ki nai thamai lani ka Sabaton ka jing pen im kam dei setia da ka nu ka jing le niam lani ka jing le rukom lani da ka barakhi ki sngi lani ki sngi bakarpang en rei ka jing pen im ka wan na u Jisu Khrist na ba u Jisu ulong unong pen im na ka benta uway paway kum tangis ngautu hagane ka por ka jing pediang yo Jisu Khrist kalong kalat jing pen im lada don manu ki badon ka jing ngautu ka babakala bagata ka Sabaton ka pen im yo briu ka don kam bagin paino ki jing mut berkat ya ka ban ngautu bau Jisu pen im batang da ka barakhe ya ki niam ki rukom baro kamla shu ban pen im namar ka jing pen im ka bakor dor tam kadai ka jingai ka do nut bat pla de ka sentur bau Jisu long u Trai bat ula yap bat ula mi pat na kentu na ka benta ki paralok baro to ai ba ka jing mane jongi kanamlong tang ye ka sngi lemni tang ya kapor lemni tang yo night mai lemni tang haka sngi Sunday and they to ka jing shakri jongi kanlong baro kisngi ka jing im jongi yen itu yo Jisu komunong penim bat u Jisu ulong ma u Trai jong ka sngi u batawi ka sngi yo benai ki kluri ka benang ye kandau yo briu bat de ma u belong nong tau ki ke baro ka bangi de ban mane ya u tungin ya mane yo Trai da ka donut ka basngo bet bat ka mensim ka bas kem bat wat sha ba on hikai bakala lane ban pen sngo thu bakala ba pin ken riano na ka jingai ka bas kem hau Jisu Khrist da ka basumari ya ka sngi lemne yo benai
lemne ya ki niam ki rukom klemu Jisu ka jing pen em kanom las tia ban yo lene ban wan ha ka jing em ka jongi ki don shibun ki jing pen sngu thu bakla halor kani ka jing rakhe ka sngi bat ya ka Sabaton henre nga kentuna ka benta jongpi baba ro ngin ya sngu thu bat ngin ya shai da ka ktin ka bau Jisu la kren te kumta to ai bau Jisu unong utrai jongpi bat ka jing em jongpi bat kata ka jing mani ka jongpi bat kata ka jing koridor ka jongpi ki jiu haba kila sumar bhai ka Sabaton kila kentai no wat iki kamba bau Jisu le ka Sabaton bau Jisu la penkia bo panglai po prasnem ka Sabaton kila kentai ya kata bat haba ki kamba bha ki bau bleu le kila kentai namar ki new koridor ya ka sngi banya ublei lene banya ki kamba ki bau bleu le leng bau Jisu Khrist but day halor kani ka jingwa niya ka bana ka por ya Jisu Khrist layai wa niya but pen banu Jisu shom la pep no wat ban pen kia ka Sabaton wat ban le bha ka Sabaton wat ban kerkhu ye ki briwa ka Sabaton wat ye ki senran ru ki la le ye kani te komta to ngin bu ya Jisu hakmat to nginam sya ban pen sngo thu bakala ye kani namar bau Jisu ulang utrai jong ka Sabaton bar ulang unang pen im udeu bangin rakhe ya u ban mani ya u haki por baro na bau Jisu ang kapor kan jia bakinong mane blai ki basisha ki dei ban mani ha ka men sim bat ka basisha om shu tang ha Jerusalem om shu tang ha teulum lemne om shu tang ha ka tei ka them lemne om shu tang ha ka tei ka sngi hendai baro ki sngi ka jing im jong ingin mani yo try batang ya uhi ulong try ki try usim kisim to blain kerku na kabanta jong pi baro amen.